U MLA ka BJP na punthor umkhra uba AL hek ha ka Southrik Lber ula punpau ba ka reservation policy ka Meghalaya ka deban bu hakmat e kilong yeng ki badan ha ulan jingduk BPL bat na ka bentai ki tu ki bamdan ki bateri sorkar ha kilong yeng longsam ngayai ban biang ya ka ka bangalara hapo ka yeng dor bar thau an ka jela lada ki bishar benia biang ya ka reservation policy kidai ban penthik na bakan kenthop kilong yeng BPL khamtam ki tu ki bamdan iweiru na ki dikhot kalong yeng ki batre kam sorkar ong uba hek habakran shakilat thai khubor hadien kata la kalong sapho la arpho ru ngam dan jing ngan yeng ha ka jingmut ka jonga ka reservation ka deban let shakilong yeng baduk ki bamyo kam yo jam ka sorkar ka deban baha kerpang na ka benta jongki ula benram Uni unong yalam ka BJP ula pediang ru ba umpat shimla yo iya ka kai pot jong ka expert committee but shimla la ban pai shaka jingatai hakat dorbar namar ba dan ya ka met ka bakoi bakya lada ki perkhat halor ya ka ni ka benta penyo ya ka bahak kerpang ya kini ki long yeng kenang ba kini ki long yeng long semru kinyo lat haka yo kam sorkar ula benram